kublai shibun yipi ki parlok ngap diang sobhai phi shakane ka channel te katkum ka khubar laong ba u Cristiano Ronaldo ulaong ba un sawanra yo we u guess ha YouTube channel jong u bat andau tau guess jong u ulawan kin sabrek ya ka internet te parlong hang ne ngin sa yepi mano na preng jong kine kiriu pa paunam uban salang u guess jong Ronaldo te parlong kijing mudor bat kijing tharai kidei kinehi kiriu pa paunam te nakalyang jong phi ki parlong mano na pedeng jong kine phi tharai uta uban salang sai comment ha comment box bat ha ka jing yele kai ha pedeng ka Croatia ya ka Portugal menta kamit nakalyang jong Ronaldo unamla bandan menta ha ka ne ka jing yele kai katkum ka jing ong jong kush namar bau don kam ban shong thachwa te parlok tangki nehi kublai shibun